Karo water supply at your doorstep. Kibadon kamu hanong po. Pun hakine kinombar. Pranyo kendai sau, pranot nyo not pra, but pranyo sau not nriu nyo lai. Ni betre belang mang kasih baik. Lada ni kong ini lat ban di ban le sabar te ni ladu hi. Jangan le ketemen le te pu wanang nga rep balak rumku balak ri kawai balak ri. Tam pen imja kan dia ka kong jini dah hata ngawan baik man kasih. Semta ngalan da ars nam hang ne mangatre. Karu katik sai ka rong kawat kiksai ngahang ne ngatai ban ne ki pralok ni hang ne tengi kermen ba nakaliang jengpi ba pinsel sin yengi manai kilat kelenti ban wat kilat nakano no gejaka ba tre tang ketah ngadon ban ong Ka kenhun jong kilong kemi hamaulong hari bohoi district ka Handloom and Handicraft Women Society hapo kajingilam jong ikong bindas im kum i presiden kalapan pau ya kajing sunguduk haman sim hadin baka sorkar kalapan bana ya ke lockdown ke bahadu arpoe singi lenter ke balakang ya kajing belasngi kiyo kihat bat kalakang ru wat badmi nalaying kane ke lockdown kalakta shikadai e ya kane society ke baki member jong kane society kidai ki baterai man kasngi kane ke society kadon hadu arpun ringut ki member ki bajumi man kasngi bantanjan bat da kini ki jan ki di bat yo ya kabam na ka banta ki khon ki khti bat ban panbiang ya ki wede ki jingdon kam nakaliang jong ikong bindas im kumi presiden I kentu ya ki bor sarkar bakin sungba ban singosen eilem bat ban phai khmat lem shikinong tanjan namar kimla shu ban lej di ya ki jan chaki yo ki hat ki ba ki juli di man kapor kajing ya ka bang ngakum ka nong yalam hapo jong ka cooperative society kabangi ya kendo namar hapo jong society jungi ki don arpen ringut ke nong trei hapo society ki batanjan ki bathir sai ki bari kenyang ki ba rek man kasni te ki jing e ki banga ka kuwa ban penpau kalong ba kini ki nong trei jungi menta namar ba ka don gane ka lockdown don kim yo lat shu ban lej bala kim yo lat shu ban wan trei te kiwan ut be yang aba kidon kam ya kejing yarap kapisa katengka namar kidon apa yang kijing duk kijing kerdu don apa yang jungi ki member jong society ki bom don tang ban tit khawro te ngaru ngamiyo ban lej sonong po shlong ban lej di ki jan ngamiyo ban supply ya kini ki jan ki bangi tan te nakaliang jong ngaru ngamla ban yarat ya ki dei hakata ka benta ka bangang akwa ban yo jing yarap naga liang jong ka bor district ke bahalor ladalong ka bala ngakwa ba kin pit khmat lem yang ikinong tanjan khnang ba ngiru nginom du ya ka bam kum ka presiden jong ka nega soiti namar ba ngamyo ban mi na yang ngamyo ban le wat pisat ka na ka banta jong ki namar ladang ngami na yang ladang le ngala sya kem ngala sya bat ngala sya to kiet habang le nyawan te ngaru ngasngeu bahkan di kalau daw kadai ke badon kam hadu kata bangin ya songkho bagi yang gesem ke jungi te ke jungi ka bangi ya kandu kolong ba nyimyo bandek sha bar na ka banta ban le wat pisat tengka de na kata daw bangam yo ban ai ya ka bainong tre jong kini kinong tre nga kumur mas nong kan kita molong ba nakaliang jong pi ki media fiawan ban ya war jintip na hangi e jungi po jong sinong jungi ni te sha kumbong ni ko pagi ni bela imja la bun kligi snem bi im ka tanjan ki ne ka taina dong dong pat ki babala shubala manta ki bamno shibit kira da ni ga ji kam ki myo shuban trai ne ni ki mar ki no myo shuban nya ki ron sha ki ki na ki ni ka bam na ki ni o khaw na mar ba ta ki ka kam ki ko man la ka sni ti wat ki dong shung shung baro ru i bangi hang ni di nong belas da betre kam la jong kiam soy re nakaliang jong I nong shong jongi ki mendapun tan ki ba don ku ba lain dan re ki bisu ya tre mensi iya bai bela ki kit kau ki bam tinta bagi mio coba le belam nong ai belam nom dan syo da kemat ki ladon deng gaji na I ba gane ka I ko shong jongi kala ta shan marba ngira kumba katu kan ne gilong ying wat hapo gini sim ta asing la sing ni kalau dan ro kumba kalakta wat ka bam minum yo shu
kerpat long nakaliang jo fi priang ya gani kubor balong tam hagi dong mikmat ini MDC tam sung government hi bahkan tiker gani ka GA jungi kum ginong sung namar balada government kan pha yau khau ya supplier ro baki dit kim nom yo te kan gaji ya terkom te kan galat ba nakaliang jong government kan ki galat kalanti bahkan begini ki nong sung jungi huniar kini imlang kum ingi wai